ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Top Po near Fabricate Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam hakador ka babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Presiden barang ba jong ke Khasi Students Union usamla Lambok Starwell Marngar menta kesngi ka arpho terik unai leber arajar arphway ula pla ha ka jingelang penskem ki nong yalam jong ke Central Executive Council bo ula sha terwa da ka song pisa ha uwei uhe pulit kat ba ka nong ba shlong kadang don ha pedeng ka saw kasian na ka jingyaki ka bajor bha ha ka baki paj ba kila dawanya ka sarkar jilla ban penken ria no ye ki breu ki basong basa hathem yo maulong hadin baki nong but kali jong ka wei ka basaw kila sha sho penmen saw ha ka por men step kat baki dang don ha ka than bimola usamla Lambok Starwell ula penken mauru ya ki issue ki baka seng kandang yai but din nang ne shakmat ha ka baye day bat ka education policy ka jing bam yo kam yo jam jong ki para samla ka jing sha kentur ki jaka ki badan ha khaput ka jing penrung ya ka ketin khasi ha ka kernit ka bapra jong ka riti sinshar ka ri India ka jing sha le bumhok jong ki longyeng ki baduk ha ka liang ka thep kam thep jam hapo ki office sarkar bat ki wei de ki man hakom kene ka sngi ka badai umau mer ubasau pholai jong ka jingyat lenti jong ka ki isu ni shim kum ka seng bro ka wei ban penpau ka jing sngu ka berpang ya kinong yalam kibala penwandor kham tam hakum kini kesngi kabadai kesngi bala suj badla pelndok long senam ya ki siu hapo jong ka bri nyutrap kidon kinong yalam kibala don benta nadu basdang ban pelong dok long senam ya ka bidang sa anak sni jong perthai bat kibala don duk ladin no sla jong perthai rikom ka seng bat kum kinong peteng ya kene shalantam trikam juke siu kene kenti bementa ngiban pau ke jing sngungu ka baburam yau tau sunyang ben hei baki la len lade nam ta ki dauba dausan kham tam ban kersiu ki samla apo jong brinyu tram bangin shim ya kene jingele da ka jingking atiar kata jingking atiar yo pesothu bakla pasomodong ka jingking atiar kadai ka jinggit khili bat ka jing sngu dabram nam ta ka pateng ke ban saka kijing yat lenti bat kijing telun jong ka shalantem terikam jong ka seng rangkat pat wei pat kiseng balang hakeleng jong brinyu tram kila nang sep kisngi bat kila nang ngen ubnai ringa sngo banong ka mesim yele bat ka mesim senrang kenam step lano noru handi ka bri jong brinyu tram bro ka wei ni sngo thu hab ngi yang hakum gane karansan sausnam manswa yang pen kan mau ya kiai kimat kibaka seng la pen sngu sarkar tu kopor kata kalong uput usam kata kaan benyada jerum kertep joginong wei kabadai benrung no aktin khasi haknet ka bapra hari ka basausi kalong gideng ya pertasa hasurok kajing keli ka bangai kwa ban ong kalong yanungan keli yanungan keno ringa somodong ngai hipaj ba bat git khat jong ka jaj ben reu pakin sngu thu yal ka jong ka langkor ke sngu thu itu jong jingit khli balai kini ki jelong ha ka jaj ben reu ka jongi tangri khendiat sngi kum jenas ka tri dapan kermau mene ya jing khoj ha ka thungkam thungjam lawan ki samla kila pendep jing pule ba fer kede kendu ni ki sngi dong sngoba ya rablang ngade pendep je kata ka writing test ka sakut stang po personal interview ong belai piwa pan don kam ka jing pan jirap nangi hapila pendep jing pule ba fer pila don je tak kedan jing pule ka jong pi pila le bha ta ka writing test ka jong pi belai bi siap ting ta personal interview ka jubab ngi yo kolong ngem semla itu ya kinu kinong mikmat leki usar sarkar kadon ro ka jing subah kabaki samlawat kam gitu ngiwan na kaluying kebaduk ngim don pisa ban penbam imat kadon ka jing keli imat kisnat trikam jong ka sarkar jala ki syong ki beriu ki batep kumnu ban bam dai ki nong bam sap
Padai lor kata kanong rem, maka seng ke penbor sarkar. Bagi dewan rak kenu ke polisi ke balong syai transparan harkom tungkam tungjam. Kenang ba ke confident jungki samla wat kam jam kendon biang ke jingshania ya sarkar. Hendringa kren ke basyai, tak berburam kidan lang kinong thoan ni ki samla wat kam ni kisngi kidan ke jing artatin yar kompenya tungkam tungjam ya kisnat terkam per jong ke sarkar jala. Kidan ru bong watang gawai kapus pion haban siu sandu sepolak. Lada don kita kesan sepolak na yuat kam la sengkam la jong. Handai ngas ngau banong kene kadiben pois tendong skor jong sarkar kadiben yet benia kene ke jingpang penartatian ki samla. Lada kum kene ke jingkhang la kene peteng ki samla wat kam wat jam. Kum boong wei samla tu kesengi de kendu inga. Lada kulam trikam kasur kam trikam kan sapoi kaya pakasuloi kan sawa hakleng jong penitram. Nga siap tiang ban ngidan ke siap tiang. Pak jingyo masnam pasar kai kan mi kum kata. Berkata kalong ke jingya bam paramengi. Ke jingya bam paramengi ka sedang nak kata ka bam sap bampong. Kadi kamram jingi wai kum kinong song snong. Ki badan ka jinggit khli ya ke emlang salang. Ngen tau thamai nang ni sakmat. Ki parari ki pardo parasnam. Hamingi kran je ki isu berkimat berper. Ngim semlaklet ban kerandu sepang kata ke education policy ka sistem pok ka jala jongi namar bangitur keleng saudong jong de bri nyu trap kidon ki kena school ki bahap banjat kijan san hadu hendriu kenta taban pois school kidon ki jing school ki batang suwan uslam lahab asyuti lenter ngarang kan mau menbadang long presiden badanir krim ngile jingalang ka wais po west kesel district nyong ikai ong tang suwan bunai lior ngi haban asyuti hangi pej ki jing school nang kambha ka skum ne tang bha tu skum ka sum stap malu mala ka ai ma kwa banong sa ka sarkar kalong lada ki kwa bak sarkar ka jala kan kiu lagi kwa ki samla kan kiu kan nep ka jabieng kan kot bor bat ki wei pat ki jala ba marjan ka puli puthi ka dei ka wat lam ka kong santam ni ka juk ka jungi mata kan kemi ilenti kumno ki beri bana sabar kan man aga jing syakri ba paka ya ka jala jungi lada kita ki trari tremuluk ki doi hok ban syakri kimyo ya kardan puli ba kimyo ka jingi kai ba biang tam padai lor kata kanong rem baka seng ka pensngau sarkar baka de mai pai khmat kinong kendong ban sna ki skol ki ba paka bakan yarap shibun markan syam sitom haduk kata-kata itu ki longyeng long sem ki wan ki bakam yuk kam duna kayu kokot ban pak skol ki kon tang ni sor solong jenlada ka sarkar ka thau ka sna ti jing ka puli bebet biang man ki district headquarter kandai ka jing kerku bat hangta ngin sayo ye ti samlak bat bet bat ke pro ka jebing bat hangta ngin sei maki sna trikam ba per skor jala sa syong ba sepernya ti samla bede ki trari trai muluk reda pikiran ko menta yeki pos pa per kam tambah kedan officer ter hasket terian menuwabat yo lakam menuwabat yo shabi dai ki beri una sabar hang ta ken ka senjor kar kom perkhat perdan bat senjor ki tenrai jong kari ba kacai pen ba kawai jan ka jing sokia kum kaseng dai lor kata kanong rem nginam syong klikti hai bor baret jungi ngin persang ban pentelun ni kam ngin persang ban pensngau ye tekimat ki bedei bat kam yap kam em jong kalawai bat kapateng jong gajat ben reu hadu mengin dayu i maka jat ben reu bat ka jela ber kuai kendon ke jingkala ko kisamla kam tam ki perdo parasnam kai bang kwa bang kran sakuai pat kamat kalong hangi pai sekibe bon ba ki benta kajing hiar jong kayok kokot kajing kela hakar kom perkhat perdan bat kam tam ki salang kajing lanyar jong kilong ying bawan kilong ying beduk busuk ni kisngi kajur duk kata-kata dang menen ni wei long kumi dang ong ngahap ban pensange no kun ban pak school bangan melak su ban kersan by school yaki ngahap ban ket kajing kasem ki kimi ki pa don pedeng jong kai pejengpang jing stam jing tiapang kajing kasem kedap ka jing perkhat
ba shanu kalawai jong kari ba kajat penru kawai ndai ke ma kwa ban kren halor kata kalong kombayu trong pesen ngi ka sarkar jalan kisngi la lamba kilat patai kubor ba ka pensiu khajna wat jita ki officer sarkar ki wan nasbar ka jala nalor ba ka tulap ba kiyo dan pensiu sakta khajna balai kam pai khmat itu ki loyeng beduk pasuk balai kam shem itu ki samla bawan ki loyeng benjar man pha skuli ki hangta kata sarkar kan pai khmat kata kumakren nongkong ngin sayok ki officer ki bedai ki trade tremuluk hari ki basosi imat yano ka sarkar menta kapan soba dak baburam kinong yalam kam dei ngoskwa kan tho ngai ngakren je kecing sisa lagi dan pas nguram ke boong ku samla sengi lagi dan pas nguram kampen dai ngiyai peteng ban keren kecing sisa bat bakongsan kalong ke meng kwa ban ai khubor sikejat ban reu ka ke siu kam don ei ban ai dai ka jimpen ti kena kalong ngin yai long kaliang persa ya ka sarkar basansar bat ngin yai long ru kaliang persa ya kata kaliang persa lagi jalan bakla ya geri bakejat ban reu ro kawai ngim tiang ngim salia ya ta jingia jing tenju ki baka sarkar ke persang kan penterhan ke bor dan kendiat tayo ham ngilet spo ngokorwat ham ye kendu kimi pa jong gitu ki samla ki blasha kem ngi syong office trikam jong ki su ngokorwat circle kat benda ye kren ye kita jing syak pharap ter kedon jing sokia bat kedap hagi jingmot semperkan la tuj bat la jaw dikumat kimi ki pa bat baying sam wei kimi long kimi beri kimi jong wei dikhot yong khun jenga taman yat mla su la bom la tiet kho siu la at ka kejat handrai ke ma kwa ban ong kumal kren teng ye wei u he kulit jong ne jala me kliang ong kan sapoi ka por pi pi haban lau tu uniform jong kulit te pin mla ban lau jinglong tu pi kum khot jong jat ndre kerpang yi dikhot jong kaseng na keleng jong prinyu trap kat bagi dang tiet kat bagi te penting minang satar minang la ban yasha bat lada don kanu ke jingjia ke basusi kham tam yit khot ba syakem na kapor kinong kem bat kinong phakem ken sim je jingkit kli ngamdan kanu ka kapot handai hamai kran ya ke jing sisa ikran ni kimat ke jura jong gari ba ke chat pen reu omdai tangit khot jong kiseng balang bayo nong kita kinong phakem ru ken yo nong lang ikran ye education policy ikran ye enlan permit ikran spang opot usam hato yo nong takinong ilam jeng kisang balang kam lei ge yo nong lang ju he sarkar ba ki pulit hukum jo la ki so tho ba ki bo akhmat ye kari ba jaj ban reu ni so tho teng teng ni buram ma ki don na duty handai ki ban bo akhmat ya kata jeng long trai jong kari ba jaj ban reu ko wai kadon ki so si la kalong kata hukum kila persang yengi ban triet yengi kum takile no dengan jukran berbor ki khot ka seng ngin yai teng pat ban long ki leno namta jing bha jo pateng ala sha compare lagi kan yangi hakanu bentaru handrai kanungrem bengi yang kalong ngi da namta gri pat ka jat ban ro koi hakini ki lais nam balen no ha jing yat ti jungi per namta ki isu ki mat ki jura per ngakwa ban sei ki jing sisa bala dondu ki khap baka sarkar ka persang ban thiet du wat kinong yalam jo kaseng ha arjar khat pra man dang jur tu ka jingi khi namta ka the motor wei nong yalam jo kaseng ong wei he pulit la khot jinga nga khilej je kendu dei bakwa ban dong dei perangi dei perok prasnam dang kren so thu dang kren ka tin thli andala de wan ta ji kendu wan mi siang rangkat bat kuwi ka song ong sepej ma phi ka don ayu tu ka song tang san kta ang so thu ba ka dei pisah mar hadin sisngi ngi kendu mar khmat yu ta he pulit ngi ong wat tenju yi ki samla jong jaj pen reu wat ju thiet nang ni sakmat ngam dei ki lang yong bat ngam dei ki mas second han ma cha thiet hano wat persang ban thiet yi ki samla ki ba kren nam ta ki mat ki jura jong gari ba ka jaj pen reu ko wei kani kerwo ka basha sekitu persang ban paria ki persang ban the opja ya kam sim ba chanrang ki samla ngi em hak le sla ju perthai ngi de ban le nam ta kai ei ko byang tam nam ta gari ba ka jaj pen reu bro ko wei ko ki samla ki khot jong ka jaj pen reu
nginam la hi ban pau ka jing sungu ya baro kham tam ye kimi kipa kiba jusu tho ye jing tarha bu jusu tho ka jing jing jinjar ha ki khap ba per ba ka seng ye kandu han ringa sngo ba yo ma stim sikade ba kimi kipa bon sien ki ai men siem jing ya len ti jing khon nam taban shakri ye kari ba chai ban reu kadon ka jing jia le po office hamar ba syak kem git khat lawan ki kimi kipa ki ba yi ngasam idon ki bayam la shu ban kren ibai kimi ijam yo ngastanut lu jong khon idon ka jing so tieng belai yo kelon teng jing sakem kim tip shanu ki lam ki khon nakaliang police department habang keli tai kimi yong balai pistanut yong ngastanut maklem ban yo kren ong kai pimut ban kren ong hangi ngis perak ka kubor yong em ngastanut kem yo kren lu jong khon ban ong nda pilami na long ru teng biang ki jing ile jong pi scam kanong rem nam taban syakri ya kari bakajaj pentri koi kata kaman sim lari kimi kipa jong ki khon samla jong pri tram ki penslur ki ai sim ki samlang sabanong kadai ka atiar ba kadai ka an ba klantam nam taban ya da ya kari bakajaj pentri koi ko ki samla ki khot ba shet hem jong ki isu lej pa si ying sistem ko jong pi ki jingele kalang kor bingkit kadang bun ba ki kam hab bantri hari kai bangi dei ben le kalong ngihap kan skam kan rem jing ya nanti ki jungi sibun ki jing tenju sibun ki jing at pelung sibun ki jing penterha handai kita to sim bag di jing ya nanti jungi nam ta ngin jam sakmat nam ta pun pentelun ya kari ba kejaj benru ko wai kentang ya wai ka kerwo kejaj benru kalong ban sengan kari imai ipa ngin len nade mangi ki long mentah macam perang kelur kari Muslim yang rasong kari bakajaj pentri berkawai. Plus pun siapa jangan boleh pulang be.